Ladon arngut sistema unang bha bat kaiban. Kini klia I tep mensim bha iwe ya iwe na du bak lang. Wala hapdeng kacing I jong kini ar. Henry tang sisi lanu kio alar ban ya kendu. Unang bha udai na kawai kasnong bat kaiban pat kadai na kawai kasnong. Unang bha haba ulaj shanu uju pentip baja kaiban. Kenang bakan sanut bat kaiban ru kumju hi mar kelyang. Bat kini baro arngot kidai ke belakar-ni bah ke Facebook. Kumta haba unang bah uyo iya ka iban baka post. Juklet ban cengo bat ban komen ya ka. Bat kumbalong unang bah kumta hi kumjuru ya ka iban. Namar bagi ya I bah iwe ya iwe. Kumta kiting bayo dan mano rimano na pedang jongki ha Facebook ki balik tam. Unang bah udai ukun badong bat ka iban ru kumju. Unang bah haba udan tang marway uju perkat bat kan mau I ya karukam le bat karukam riam jong ka iban. Ka iban kadai ka kena samla ka balong pak-pak ka ketin. Henry ka basida bat ka bakhut men simpan. Haba kale ai ka jumlin bat menyatu ya unang bah. Unang bah pan haba sudai upen I ya ka kenang bakan omlin shu. Sorry vi ka jukloi bat ban ong ya kumta. Ma upat haba ya sngo ya ki ketin jong ka baka jukloi bat ban pan map. Ulong ka mensim bat udap da kacing sngo I wai priu. Ha kacing modor jong ya ka. Kat no tam ujau ki umat kemen haba ukan mau I ya ki sur ketin ba jam cai-cai jong ka haba ka keren ya Henry udung pat ka mensim haba ukan mau baka jupong jan bat da kacu si kacu man baka post ha Facebook. Kumta unang bha na mar bola thelot ya kacing I jong ha ka iban ula penlang ya ka bai bela bat ula pentit juti kan bas ya ka sicor. Kat no ka iban ka kemen bat ka pu samrki hadu kata-kata kublai sibun mobi ka ong ya Ka iban hala kacing melian bat kacing sngo tenat jong ka ban post dur ha Facebook. Hadin bakla yo juti temai lelai tar mi notification ka iban ha ka Facebook account jong unang bha kam ju pelat ka phong bat kar sabaka let chanu. Unang bha haba yo I ya ki post bakala pelat kumta ular khi ya bit marway bat ula komen I ja ka. Ka iban ru kumju hi kala reply ya da kacing post samrki. Por kala nang talon kacing I jong ki ru kala nang scam. Hadu kad ar bersibaji jong kesnya kini baru angur kidang sedang thia. Namar bagla pelot ya laka por ban chatting. Unang bah mansi na man miru shu hakti bat ka mobile. La haka por bam por diru haka mobile. Ka mobile hakti bat jubu ubun kambat ban ya chatting bat ka iban. Namar baulai lang slam bat ka kartaru kelabiang. Ula kana ya ka syapang kumnu ba un saya thono anda labiang laki kam kicam. Ka iban ru kala mencur bat kumba ma ai jengmut ya ka. Ha kawai ka janmid unang bha ula play Facebook. Henry kat ba kadang lot layu I ka dor jong ka iban ba ka post bat uwai usinrang. Hajrong ka post kala tho kumni BFF ka bamot best friend forever. Ula peki komen Henry ula long kumba yu tedong pesen. Namar ha komen ula yo I ba ka ya komen kumni wow looking great bi la ong uwai ubriu. Ka iban ru kala reply kumni thank you so much bi. Unang bha habal yo I ya kani ula kiu jingdam hilap ula text ya ka kam reply la ula syukol ru Henry kadang pisi sasipor ula call biang bar kelas sim oi bi kala ong. Unang bha namar bola betar bha hilap oi bi pa ong ubriu ayu phaya post lang kum tu ula kan hiat da kacing pitar. Ka iban kala ong ni ha klar ki para log bi dei samla. Unang bha pat ula ong para log kataru pa ong pa komen bi para log ayu para log ru kumno panut mut kumno da ka pa ong bi ada dei samla panut ban kren kum kitu ki kentin. Ka iban kala ong ni une laiti bat karki kala keren I ja unang bha pat ula nang bitar susu war khi ho ngatip piladan samla pia double yanga kumno pimle rai. Ka iban kala ong shutarais new bat yanga balai bi la snowdon shawai ne pisu wo daw bat yanga langya ne yanga tang ba kisinrang menta daga ketien si kala pendam ong bi kwa ya laj no ne kala ong biang. Unang bha la bitar susu hang tari lei balai phala kwa ya laj no ru pleng pisu le daga kam mo
พิมพ์นุดบันชุองไดเรกบาพิละดันสำลาชวยngalas ngau thu lut menta tu ang mapi kat ba piman kan thai beri ru pinut ban klasi kula ong ka iban kala ong okey tu bai kalabu nak sendan ya kapun nadu kani kamiet unang pha junang thia nang demshu ula perkhat sa bek tang yaka ula yam marwai namar bawla id palat yaka hadin chi tayo ula play Facebook biang bar ula check yaka timeline jongka hangta ba pli kat ba udang pen ulayo isndan baka post baka yado bar utahi uba kala da post teng menshua laki uding shu nang pha hangta nang ong shu haladi ula kol biang yaka kamsim hak banengkong da ula kol sikol kala keren balai mut ban phai biang ne la sngu kerdu kala ong unang pha par ula juba ya tu hak manu tu ba piyaki sa Facebook ba post ka iban kala ong samla jonga ngalai lang bat bapi tarai sniu yang habang ong emru unang papat ula ong ka ba ken kata dan boken mo bapin imsuk imsan bapi layo ya ubriu bakam bahaban yang ka iban ru klampen slam kalapan pai ketin kumju piru mo ula pat kadok nut unang pa syam lapai perkhat ba unya laj bat ka iban ula longkum ba perkhat ngai ya ladi namar ba snow la mudur setia bakan cia kumta Shislam baka por kelaleng unang bau la shu imbaj marway hakawai custom kat ba unang bau rang ya halenti ban le syakacing bela b up si hang tu layo snow ya kawai kasur kan thai khlak ula kandet bar ula yang ka kata ka bala khot kumta ula keren wei briu ula phai shadien ula yo badai penpan da ka iban ula phai no syakmat bar ula ya no lakayan ka iban pat kala perta biang b ap se yanga ngadan kamte unang ba ula cuba pidan kam ayu kum yanga khilaj no ngamdan por ngahap ban lej belano ka iban kala phai tin ap se bi kalabat ya una jaken map no bi yanga ngadai manga kabala bakla ngalapan mong ya phi emat ju ang phi iban kumta la ong unang pha omdei ma phi hanrei de manga ubala pan mong ya phi khi lech no bat ju le bi sa kumni sayo i usamla jong phi phin sa cha thrais new pan ula i bi yanga map no si bi la ong ka iban ngamla ban im khlema phi te to si bi te kala ong biang unang pha pat ula ong pha ong kumno ba phala kot lat shawai pleng mo phamut ban wan penbit biang menta khi ngamdei ukerdu penthei ula ong kaman sem unang pha menta kala at lukhi la un i ru ula sngo kunjing la un i ru u isn ai palat yakka ba u i henrei haka bakhaddu hi kaman sem kam sha shu ya u ba undang i biang kumta ula kentat sendan be yakka wang nadu kata hi kapor ka iban bapli kelas long ramya ya lade kabaladu no ya ubaka i unang bha kumta ka Facebook kelas post pathar ya lade klem khen ya ka ijot lajong unang bha pat walada la shu ban sim ya ka kum ka sama henrei udang ya i sa betang halamar we ya ka ujau ki umat habau yo i ya ka ha Facebook isn ai palat ya ka kamtam habau yo i bakala phongrom ka juti ba panthiet ma ma bi yanga nga i palat tibi ya phi habanga yo i lei ya ka slang mat jong phi kan no nga lung ka man sim henrei bangan dang phai pat shapi ka man sim ba chapo jonga kam sha shu yanga ngalong at lukhi palat tibi banyalap ya ka kerteng ka jong phi sachi sin map yanga por kaladir palan Syongsuk imsuk bat klet no yanga wat ampen khuslai shu ilodi kini kilong kintien khaddu na unang pha ya ka iban lingba ka message ha Facebook kumta unang pha wala umla shu ban i yaka penban udon pat ya ka mensim snowlem yaka bat kwa pat bakan ngat hakalan nur ka bapli hadin habun katong la poi ka bakut jong kane ka khana